Kasor ba Khliehriat kadai ke jaka ka babon ha ki office ki school pat ki shlem puli ba pher kadai ke jaka yo babon ha ki paidbah ba ya dia thien ka long ka basngolingo pan ba ka National Highway Authority of India kam shim khai e man pen kloi ka jingpyntrei ya ka surang ka jing Suki palat ka jingpyntrei ya ka surok National Highway 6 Khliehriat shisha kala wan ra jingeh hadu ka ta ya ka let ka wan jong ki paidbah kam tam ki khana school ki khana college ki bahap pan be por namar ka jingjor palat ka jingdeng kali ka ba manla ka sngi ki tu ki khana ki ba ya ta ka kajat pat ki hapan ya ha ka khti bat ka pom hapor barang hatu kani kambu jing e mo ye ki khana kala ban taru wat ya ko ka kya jongki lada jur palat ka pom khando kani ka bu jing e ru wat ya ki tu ki kali bakit nong pang ki ba don kam ban pen poi kerki ki ba pang ba shitam shi ki jaka sumar kom sha jowai ba cha shilong la sakiru ba ki nong tre ki ba pen tre ya ka surok ru ki duna bah kani ka jing Suki ban tre pendap ya ka surok kala bu jing e ru wat ya ki tu ki nong de nong thien hayo ba da sor ba Khliehriat shushu ka long ka bala I so sat ru ban yo I baha ka por barang kala jur satang ka pom khando ka ba mi na surok ba bat ha ka por ba slap pat kala jur satang ka khando kti bat dan ki benta ba jur ka jersi ru shushu ha Khliehriat kata nadu jan DC office shadu jan lat sutanga kidan ki benta ba surok te kan long thlio bat bo jingma ki kali ba yad nakani ka benta khamtam ki kali ret ka jingpyntrei yakani ka surok ha Khliehriat kam shimla urlong ru kumbala debbo por daw deputy commissioner kumta ka long badan kam baki bor panya district ki deben shim kia bha ya kani khnang ba kan numbo jing e than ye ki ba let ba wan bat ya ki ba de ba thiet ha Khliehriat